Menteri Rang Badu Kari India kata Narendra Modi menen kasngi ulah pli ka jingking rel chenap ka jingking rel ka bajrong tam haka perthai. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi menen kasngi ulah pli pajba ia ki projek penroi ba kongsan ki ba shongdor palat saupun riu klur ha Jammu and Kashmir kini ki kentup ya ka jingking rel chanap kaba paunam ka jingking rel kabadon tangkawai ka aj ka bajrong tam haka perthai ka jingking anji ka jingking rel kaban nengkong ha India kabala pendaj daki kabel bat arteli kirel Vanda Bharat Express kiba penyaso ya ka Katra bat Srinagar kum shipda jungka Udhampur Srinagar bara mula rel link PM Modi ulong bakiteki projek kilong kiba kongsan bah nakta bat penyaso ya ka them Kashmir bat kari India bro kawai kaba penlak ban kit khamkloi khamremdor ya ki marep jongkari kum ki apple bat kishol pashmina habakren haka jingyelang pli pajba hakatra UPM Modi ulong menta kiso apple jongka Kashmir kin sapoi shakio kiba khamhe hakador kaba khamrem bat hakapor kaba piangba UPM ulong bakum kini ki judge project kin wanra ya ka jingtmu jongka jing penyaso rel kaba klem jinge na Kashmir syakania kumari kaba khamjan syaka jinghisha kaba peniya ka jingla kaba kiu jongka Jammu and Kashmir wat hapdeng ki jingsha penthutno kum haka kham COVID-19 ulah benrab baki breu hakani ka thain menta ki angnot banyoi bakan mi kum ka jaka snaflim pat ka jaka kam chungo kai perthai hadin ba ulah yar ha Udhampur Air Force Station Menteri Rang Badu ulale daka lingsun syaka jaka sna jiking chenap ban pli pajba ya katai ka project kani kadai ka jingle jungo ka baningkong jungu syaka tai ka thain hadin ka operation sindur ka jingyale persha jungki sipai silang put halor ka jingwan thombor jungki leno happa halgam hakani ka jingle jungo Modi ulaya kren bat ki engineer kinong tre bat ki officer ki badon benta bantei ya ka US BRL ka bajrong arspa nyup ar kilometer kaba menta ka aya ka jing penyaso rel haparo ki jinglong ka suin bedang syaki benta balong them jongka than Jammu and Kashmir ula petru ya ka jing peninam halor ketika projek bat ulaya kendu ru ya Menteri Rang Badu ka Jammu and Kashmir Omar Abdullah nang ta Menteri Katnarel Ashwini Vaishnav bat Menteri Sarkar Pred Jitendra Singh ka jingjrong juga kalong sihajar laispa khatsan metar lasna ya ka banla bansha ya ka jingbe jungka ler ka bajur bat ka jingki jungka khando kani ka jinging kumbaong ka sarkar kan penbha shibun ya ka jing penyaso hapdeng ka Jammu bat ka Srinagar kani ka jinging ka khamjrong laipusan metar banya ka elef tuar bat ka don ka jingim jungka jingsna ka ba shispa arphosnem Lakmi benya daka konkan railway cooperation jongka Indian Railway kanika projek ka shongdor hadu sihajar sauspa propundre klur nalor ka jingking chenap apli pajbaru ya ka jingking anji kadai ka jingking rel ka bankonge jongka India kabala pendaj daki kebal kabala sna ban trekam haki jaka lum kiba kaba penklan chusu ya ka jingya dai rel haka thain bayan nujur bat ka jingking chenap ka jingking anji ka simpor tang khatsau banai ban pendep ya ka